Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nongyalam ka KSU Southwest Khasi Hills District ki lasha ujor da ka ijahar ha usim ka hima maharam hadin bakilai ki persha ya ka jingtmu usim bat ka EC dorbar jong ka hima maharam ban ajaka ya ki shipai BSF ha phatmula Southwest Khasi Hills District ki nongyalam ka KSU ki balasha ujor kilong usamla forward man nongrem u president ka KSU Southwest Khasi Hills District usamla Jits Kem Nongsiet u General Secretary ka KSU Southwest Khasi Hills District bat usamla Plus Bor Karjarin u General Secretary ka KSU Maukarwat Circle. Habai day bat kani ki dikhat ka KSU Southwest Khasi Hills District ringkat ka Dorbar Raj South Samper ka seng HANM Southwest Khasi Hills District bat ka seng Hito Southwest kilalet bansan ran lang ya kinong yalam ka KSU hamau kerwat police station hadin bekla syakhat haki pulet hakajan mi jangkan rutrik unai lur arja apusan na kalyang ka sang KSU kala ujor kala persya ya upaim niang dro sim yong da ka bakentat baka KSU wat kiwe ki seng bhalang kim shimla le bian hendrai kala persya ya ka jingtmu ban ai ktam shipai da usim hakalinti ka bajai jai bat hakanong rim jang upat ba usamla forward man nongrem habakran chekila bathai kubor loong baka jinsha ujor ka jongki ka deitang ka jingkeno bat ka baklam nongrim bat klem ke jing pensisha Hadin ba nakaleng jonga kung presiden jong KSU Southwest District lambat kato kane ki nonglam jo kaseng ni layo jingtip bat ngila sakot apo mokorot police station hadin ba ngila jingtip ba kadon ka jing ujor persa yanga bat kato kane ki nonglam jong ka KSU Southwest District ha usim jong ka hima maram kata usim nian ro simyong te kai ka ba nakalang jungi so adin mengayo jintip te adin mengilapa yo jintip ni pulit lakat ni pulit ngalai ban ngila sotu bakadan sya kata ka jing ujor ya ka ba una usim ulabu no ta jungi hot abade kata ka jing ujor nakalang jungi pat ni so ban pernam jor usim jogi hima maram namar ba kani ka jing persang junggu ban pengat kandon an ya ki dukhat jung KSU Southwest ya ki nolam jung KSU Southwest District kapan i ban nakaleng jung u penor kambakla ya ki kandon an ban ujor persa ya no ki badai ki pagba lan ki nolam sing balang ba per tang na kadau ba ki persa ya ka jing tu ka jong u bat katu kani ki nong yalam hapo juki me maram ban ai ka jakas pai hapo pot mula dia nakalang jungi hot apeng bakum gini gini jor rai ngilasim na karai kum kasang bang inomla ban karanden tang namar ba usim u penting la bagi kodon an ba pero boleh ujor ki hapo PlayStation ba penting yang ida bakum kita rai nakalang jungi ngilasim makarai bang inomla ban ya compromise ya kata ka security jonga simat ka security jong lani ka jingsuk jisan yung member jugi tang nakadaw ba kamut bangi haban compromise lada kata kamut pad yang bangin yang compromise no bangin skap jar no ade kini issue formula dena kalang jungi hi wala pedeng bakum kita gi sakno wala pedeng bakum kita gi jing tumu pengat kandon an harang nang iya sakmat bani persa ade kini gi jing tumu jung sem kat hadu ba nakaleng jong kador bar hima kan lum mi kador bar nakaleng jung sem ulum mi kador bar hima ibo koy bab un bat kinsim mi karai ban ong balaweng no ya kata ka jing tumu ban ai kispai hangtai ha formula bat hakani nga sabane thuru ba kani ka jing kedu ka jungi ni laburu ka jing ujor kalai usim jong ma maram kapan kong mar balai wingi habun ujor kolong ba unu usim jungi u abuse ya ta legal process lani u penokam bakla ya kita ki kendon an tang na kabenta ka jing matoy simet jungu haka jing sya kalong ba kamdai ka banta jong nunu ru poi ba nunu breu ba unai ujor eno tang na ta ka jing matoy simet re ka de bandai ber ka de bandan kanu ka jing ja re ngakwa am pensang ni borla nakalang jungi kum kasang kiseng balang ba per ber sawa selsek kum bolong menta ba nanis khamadu larang ya ki persa SM nginomle gino ki kam ke babli an harang niat kum badai kalanti ngin pene ya ngin yang skan manong rem rangkat bania ya kita kalanti kabadai ban ong bangin nomle ginu ki kam ki ba bom ni hap de kani ka jingwan pharap kani ka ju jorus empat kalong penban ba pharap yangi bangile e kambian tang na kamta bu unyo ya ka jing mentoy simat
na ka jing lani tang na ta bo ni olat ban ai ya ka tu ka formula sa kita sipai jungi wat ngile kendu USM la arsen ai ngila kran sai ngila karpar USM bon perkat habire ba kani karai ka ba ka dor ba ma ka larai ka ta haka arfatri jumlai jun jong senam arja rapsan bon mar ai ka sipai ngila kran ngila pen sotu yu ngila karpat yu ngila pen yu ya ki jing ka ba ki pai ba ki kun ga jar ki ma maram lai ki pro prosnam ki kendu la dabu yu sipai tu ko dong katai harai nak lang USM bula pene ya ba pene ko ba mana kani ngila penlong ki public meeting haki snong ba phero pher bat akani tayo banwan ru ngendang yai penlong ki bakum kata bat lada USM usabjar kolong ba nakalang jungi kolong ba ngin pala ban ong kai senjam ga men sim ring saya song meeting ngin ya saya song jingalang om tang ka ki isu harai lembat ki wewe sing balang lembat ki no alam snong ki ba pher lembat ki kun ga jar ma maram ba kai ka senjam ka babut ka bangi don kaman le kanang ba ngin pentikna ba kani ka jing temu jung sem kanom urlong namar ba kani ngi so thu ba kanlong katrap nam ta ki kun ge jari perlo persnam nyo ketu kodong kathan bat jong ka jadru hi ko kawai kabaar par kalong kabangi so thu kalong bana ko yang USM upor sang banyalam bakla wade police department ru da kaba upha e kata ka false report ngila banong kade ka false report kade ka bom don nong rem ai ka jing keno ju kade ka bom don nong rem ai ka bom song ne ai hare kalong bo lale ko bom mane ule tang nam taban penting pensmi ya ki paba ya ki seng balang ba fer hak ba ki don ya kinu ki benta ki ba ki haban persa ya USM lane ya kador ma hak ba kale ya ka ka balang persa na kam ta jing ki paba ai gor kawai te bat habide bikini ki ai wala compare ngin patip hakanol ti ka kapoi kini ka jujur USM rai kawai pat bangi kwa am pentingna ba kalong ke balong ja ke baja pengat ya nu pengat nga pengat kinu alam ba fer da ka ba pharep ba kile sneu do kunu tai hane nak la jungi hi ngin nom song klifti ngin nang pensngau hi ya ki jing ki ba ki ba ki kendu ngin nang ya sakmat hi ba dei ba kani ke isu hadu bangin de yo ya uso jung ke jing job bat kum kaseng nani sakmat ru ngin nang peteng kita ke jing ki ba jajai ki ijongi ban pen sotu si pai ba kaleng kam tapo jong tu dong katang namar bang isngau ba kani ka jing ailat jong USM ya ki bor sipai hapo kre tei ka dong katang kan kta ya ki nongret hapo tu jaka ban kan kta ru i khasi bom don yang don sam tu jaka ki bom don jaka namar la ainu ki sipai long hai gitu khasi di badang sumi di badang temu ban mi yang thamai kin song kin sa tenak lang jungi long ba ngine teng ke ki jungi hagini kita yo banwan ru ngendang penlong ki meeting jungi hagi jakai ba fer kum umpong hapo nongna barkiwi jaka moput barkiwi jaka kenang ba kata ka jing penlong jungi kenang ba nginyo ban yo kai to so jing job ba ka jing penlong jungi hi kalong ba kam dei ba penlong mangi hare ka dei jingkwa jingi pai ba ban yo ban kran ban thirlang ha ba dei ba kani ka jing le don bor jong sem bat ngi i mataru ba umdai tambule don bor hakima hari persang ban pensab jaru iki pa ba da ka ba pharet da kumni kumtai haki kendan an ki ba fer